Hakane ka snem kawai ki college ka badan hakane ka nong ba shalong ka ba ajing sakri ban penang pensta tang ki samla kan thai ki ba pule haka art stream kalakin jo sakarta ka ba arphon rio haka chiya lente jongka ban sakri haka ban pen priang ya ka jing nang jing sta kum shibanta ban pensa nam ya uni umau mer hakane ka tayo la rakhi kerpang tang sisngi ya ka ni ka lengkhot snem ya ka bala penlong da ki program ba pher haloran san college Kanika College kadai ka Nabon Women's Synod College Shillong kabala rakhe ya ka jingdab arphon riu snem ka jing sakri jongka ya ka samla kan thai ki bapuli haka art stream bat ya kani ka jialang lapenlong haka sitarek menta unailar arhajar arphowar haka committee hall mission Shillong hakane ka jialang Reverend W.C. Kongwir ulaya don lang kumukong san bat kiwede kibele don lang kikentup ya president jong ka managing committee jong kanika college Reverend P. Hinyota ka principal jong kanika college ikong isi bla senior executive secretary ka KJP Synod sepngi Reverend E.R. Kharkarang bat kinong hikai bat kisamla puli jong kanika school Hakane ka jing rakhi lapan kup buram kerpang ru yakinong hikai ke bala ai ka jing sakri palat arphausan snem hakane ka college kentup ya ka principal bat lapan kup buram ru ya ki samla ke bala pas ba ha ka examine class 12 jong kane ka snem bat kumju ya ki to ki samla ke bala pendap ya ka degree na kane ka college